Hakamit kalai poterik unai tung arhajar arpusan kumba hakapor kendai beji AA. Na ka jing yok priang jing tip ka State Anti-Narcotic Task Force ringkat ka kenhon na ka ANTF Police Station Shillong kila yok ban kem ya Wanphrangki rani na Rhino Point Katba urang temu ban Aiti Drok Shakiway pan. Ka Kyrwoh na kipulit ka ong ba Wanphrangki upenan kam da ka kali jong u ka badon ya registration number ML not san AE not san kendai lai. Haga jikan rala yok ban kurup ka wei ka senduk sabon ka bahapo la tap ya Heroin ubakia kendai point nyo pusau gram. Ya uni ubala syakem la pengat haki kendon ka NDPS Act bat ka jing tokit ya kadang ya chakman. Habatin pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Wanphrangki the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya